khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka seng Volunteer for a Better Jaintia, na bynta ban pynbiang pyndap bad myntoi ki khun ka Ri Lum Jaintia, ha ka sngi Saitjaiñ ka la lum ïa ka jingïalang ha ka dong Tpep Pale Jowai, ha kaba ki longkmie longkpa kiba im sngi ban kamai jakpoh da ka kam bylla sngi ha kylleng ki shnong ka West Jaintia Hills ki la poi ban ïashim bynta lang ha kane ka jingïalang. U convener jong ka Volunteer for a Better Jaintia, u Bah Phrangsngi Sutnga, kum u shongknor u la lam khmat ïa ka jingkren halor ka jingthmu jong kane ka jingïalang. Katba ka convener jong ka Volunteer for a Better Jaintia, ka Kong Dayophi Ïakai, ka la pynsngew ïa ka jingkren kaba mih hadien ka jingïakynduh bad ki heh officer jong ka Food and Supply, West Jaintia Hills. Katkum ka jingïathuh jong ka Kong Dayophi Ïakai, na ka liang jong ka tnat Food and Supply, West Jaintia Hills, ka la dep ban phah lut ïa ki application jong kiba la pynrung kyrteng thymmai ïa ki ration card sha Shillong. Bad na ka bynta ban ïoh ïa ka ration card kaba thymmai kum ki nongshong shnong, kin hap ban pynthymmai ïa ka khana summary. U Bah Khro Lam Salanki Pariat u la ïathuh ruh ïa ka rukom ïoh jingmyntoi jong ki nongshong shnong ka ri India na ki lai tylli ki ration card katkum ba la mang bhah da ka sorkar pdeng na Delhi, kiba kynthup ïa ka AAY card, PHH card bad ka non NFSA card. Ka jingïalang ka la rai ban phah da ka jingthoh sha ka sorkar jylla bad kumjuh ruh sha ka sorkar India da kaba kyntu ban pynsdang noh ïa ka jinglum khana summary, khnang ban ïaid beit ïaid ryntih ka jingïoh ration jong ki briew kiba dei hok ban ïoh bad ban ïakynduh ruh ïa ki riew sait aiñ na ka bynta ban buh ïa ka jingdawa ha khmat ka ïing bishar Meghalaya High Court lada sngew donkam. Nalor kata la rai ban pynbor ruh ïa ka sorkar jylla la kumno kumno ban pynïoh ïa ka card ration hapoh u bnai Lber 2024 bad ban dawa ruh na ka sorkar jylla ban ai ïa ki ration card sha baroh kito kiba la dep ban aiti ïa ki kot ki sla ha ka office jong ka tnat Food and Supply naduh u snem 2020-21. 20 tyngka, 30 tyngka, 40 tyngka, 50 tyngka, na kiba toh u ïoh ïa u nongkhuh mengkena. Sa kawi wan, sa kawi wan ka card ïa u tip phi, kata toh ka PHH. Ka card PHH toh, kane toh 5 kilo u khuh samen bru ha ka shi bnai, kane lem em kam. 5 kilo samen bru ha ka shi bnai, kane lem boi em kam shu chini ya. Hynrei katkam ba khana kiba khana nin, em ka pyntip ïa nga, malam, em kita kiba e khur chon. Ong ki pan bor ki na waheh chnong, na secretary chnong, wa i e don khur chon mengkena, i doh nong bahai. Tymmen hoi mo chim i da ka donation. Pan bor ki na secretary chnong, na waheh chnong. Ong waheh chnong, ong secretary chnong, ïa kita kiba sam khur chon. Haba man u khuh mengkena da e ka sorkar ïa ki, u mengkena. Ka mon chim phi da kata ka donation. Im ba khlei i, ba em jingtip i leh kam kata. Kini toh ki le tylli ki card kiba i hap ksoh. Toh dang bai ki waduh. Te bun sien ban chat ko nongkong nongkong toh chi ko ïoh i ki. Bam bha i leh tu na. Ba man ki nongïalam ïa i toh dei jied khmat. Ngam ong toh hajan ha jngai. Pait ïa ka nuksa toh dang duh ha chnong ha thaw ïong nga leh. Toh ïoh kani ka kam toh man ko da lait. Man kat ding i bun ki khrui ne. Kylleng sodong ki chnong ki thaw ki kun ka chong ka sah phi. Te man nga buh ka jingeh hawa. Kat do rangbah chnong. Wa ye u rah ïa phi kata ka card. Hynrei la katno snem pan u phi toh ym ye phi. Ym ye u gaw ei ïa phi. Kino kino ki jingem kam ïa phi toh ha u ba ïa lai kino. Kamjooh nga leh ha u ba ïa lai ïa lai. Kat cha dong wa song. Da ïoh toh wa da lait i kam. Nong nga thaw ïong i ta ïoh i sakhiat. Bun i kiba ïoh wa ïoh kur chon i kiba duh em ïoh. Te nga ïoh men dang duh dang pynduh ki ha ka jingsakhiat. Hawa ïoh kiwa duh hynrei dang ei shuh shuh ki kitai kiwa duh ha chnong nga thaw i dang bun kiwa duh. Em ïoh ki u kur chon. Te nga ïeng hini por ni mynta wa khana khamtam ïa nga ka mung shisien shisien da dep ïoh. Hynrei hadien i la a ki u. Hadien manda ïoh ei ki u 7 kilo, ong ki nam 7 kilo. Hynrei manda thaw u sa yung 5 kilo ko. Mem. Ïa pait ngi ïoh kiwa bun tylli ki kad kiwa blue, ong noh i rong noh ïa klam ki kad wa blue, lai ki dei kiwa duh. Katba ki kad mahajon ïoh ki da wa pink ka mut katu kawa duna poisa, bun kilo 5 kilo shi kilo tu ïa ki ka kam da ki thoh sorkar. Te ma dei wa ki mut kwah i ban man ko wa biang ko wa em wa shiliang, ïa lai ka da katu ko wa duna poisa shi wa duh. Da katu wa toh hok wa shi mahajon da ïa lai ka da katu. Ma dei ko sorkar to shang tu wa toh ïa katu wa toh lai ka shi wa dap wa biang shi wa ïoh wa kot. Te ïa katu ko wa leh ka 1 kilo, katu ko wa 5 kilo shi kilo bru, katu shang tu i toh khreh ka sorkar nangta ïa wa duh.